Jingïakhih jong samla puli ha ka school ba North Eastern Hills University hapo ka jingalam jong ki arthali ki seng jong ki samla ki bana kani ka school ba kynthup ya ka seng Nehu Student Union bat ka Khasi Student Union Nehu Union kalaya menta la palat sa prakanta da ka jingsha thangan ka ba khlembo por lanu ban sange pat ha kani ka sngi ka new terek unai weng arhaja arpsau ki doctor bat ki nurse ki lawan ban examen ya ka kot ka khia jong ki samla ki ba yeshim benta ha kani ka jingshong sha thangan menta la arsngi ha kani ka si ka balai kani ka Jingïakhih ki ni ki samla ki balayo ka jingkar shan ru na ki nohi kai ki weide ki nong tre ha ki office tre kam jong kani ka school ba ki la kham Pynjur ya ka Jingïakhih da ka ba perkheng ya karung kami ki paidbah shapo ka kut jong kani ka school ba Nehu da ka ba khang no sundan ya baro ki phalor barung bami shapo kani ka school ba